Kublai fi baro hakan ni mi ipriang so bhai fi kat ki bala ban pe di ni video share ni Bible study ya ka balang kalapan be kebentan ka khatir ke jong ublai ya ka banya pusan hakan ni ka meet ko menta kadai na ka gospel kat ko Marcus kelenong ka khat saw kit khat lai hadu kendai habau dang don te habethania yen usiman upapang nyang tholi kat ba usombam ka kenthei kalawan ka badon ka dabi alabaster ka badab da ka jingsle basmo ka ba kordo e ti haba kala pli ya ka dabi alabaster kala the ru ha ka khli jumu henry don kibal snow bitar haladi kida om ya ka ban nei la pne no e ya ka ta ka jingsle na ba ya ka ni jingsle la bandi laispa suka tam ban ai haki badu kila ya khnyumru ya ka henry jisu la om to i no ya ka pale fi pen khus la ya ka kala le ka kam ba bha ya na mar phi don ki badu lam ba phi hal kasmi but anda phi mon phila ban le bha ya ki henry yana phimyo ken hal kasmi kani katba kala le kala thau lupa ban punsle ya gamet jonga ya gaban ten shisha ma onga phi ba shanu ru shakaba anyalap ya ni gospel hakapathai baro satla enya thu ru ya ka bakani kala le ya ka ban ken ma ya ka ni khana ni shem ya ka hakilait le hi gospel ya ka ju hi ke jing thu ni lap ha gospel Matthias ke nombo rio bad hari gospel ke jong Marcus ke bang nyepet benta baru ke gospel ke jong Yohanes ke nom ka bakhat a tangba ha gospel ke jong Yohanes minum ya krani ai nomor ke thu am tu bakani kenthei ke dei kamari bat ka pensle yau jisu dak ni ke jingsle ke bakordor ya ki kijat ki jong jisu ya kan ni ke bentang minum ya krani ai henry ni syam gidu ya ju ka bakum kani hi ke jing srim ke dei ha ka gospel ka jong Lukas kelnong ke nyau ha ka blai thu am tu bahwa jisu ulek bang ha ka yeng ke jong Simon Pharisi kalawan ke dikan thai bat kalau pensle ki kijat ke jong jisu dah ni ke jing sle ke bakordor toy ni phai na menta chani ka lenong ke bakhat saw ke gospel kat kum Marcus hak ni ka dekat ke balai ni i ki kat tu kat ni ki beta ki badan kam na ka beta jongi bangin smooth ho ka banin kom la kedau ya kasnong betania lani ya ka ju hi ni tip hakibai pada ki kerteng da ka kentin betani la ka dei ke betania ni ka betani kamu de ka ju kasnong kani kasnong ka don kumbash 10 kilometer tamai kat kum ka jingjagai na ka nongba Jerusalem kani ru ka dei kasnong ha ka ba kamari ka marthabat ula saras kishong kisa kalong ru kasnong ka badan kam ha ka ni ka jingban khre ka jong jisu banlet rum siapo Jerusalem katu kan ni kilometer dari kasnong Bethany ani kan kasnong Bethania kadon kasnong Bethphagi pada kajengai tang kumba 8 kilometer dari kanong ba Jerusalem ban khamsha ya ni banta tung ye pe ni video linkan iba yathu ani iba pen i ya kini kilai likisnong banyarap ini
Kawai pada ke bagilap akan ka dekat ke balai. Kadi ke jingnya tu syapang ke ying ke jong usiman ubapang nyang tholi. Usiman ubapang nyang tholi. Ni puli ke kitab Leviticus hakul nam ka makhat lai. Dai thu i hang tu ring puli na du osdang na kokot ba ki bakhambun ha ba ki yo ya kan ke jingpang. Dada latip ba la bisya bu uling do ba kan ke jingpang kadang don hamet ke jongki la nyo iki bekilong ki bam khul ba ki haban sa sebar shno kada ki hab anwan rung sepo shno sebadon ki briu kin haban dai dala ki kiti sintur ban pertama bam khul ke jingkli ba mi mata kalong atau don si kalat ke kum kata bansya yakini ki bapang nyang tholi makin dan maka ying kesem ban makin la ban khot smo bahai ki brio ban wan ban yong ba ma ying jongki ayu ke kitab Leviticus kalnom ko khat lai ke yithu ingi hang tu ba kadon kalat kelenti baya kita ki bapang nyang tholi la ban nyawi ki bakilong ki bakhoi lada kani kapang nyang tholi jongki kadon kabali nadu nasenrong khre hadu apo slajat ban haba undam kanu ko wei pade ka do saw ka bapau hakini ki jaka jong kamet la ban nyawi ki hukum kita ki brio bakilong ki bakhoi nomor kata habang nujur ya kan kebentar kitab Leviticus kasya yagi bau ni usiman udai ubadon ya kan ke jingpang hendai kabam idon jing mensaw yanu ru imlang salang kumta uyo ya kan ke balai loi ya kaban khot smubha wat yu jisuru syaka yeng kesam jong u kawai paden akan ke dekat ke balai kabang yu i kalom bau jisu udang shombang ye phi na ngi so ba sok ba kata ba smuthu namar yengi haba ong shombang kadai bengi shong ka suki dan ya kemula dan ya kaling kedot perkedan kami bangja hendai hangtai hagi te kipor ki menchua kam shimlom kumta haba ong shombang kemudian bagi syong senia siang hak kenja singkri bagi kejat kilong sedil dan isikan riang pada dia kata sini sekmat pada kedan kijing ba malabu kasyam sitom ini ban smuthu dan rega chupen i phi arli kidor kumni kumba phi i hangne lapini thuru hangani ka dekat ke balai ya kan ikakan thai msimi thu kerteng gari gai ngai kani kawan ru nyimtip ya ka jing thmu ayu bakawan hendele shi thu ingi bakawan lam bat ka jing sle ka corridor ka badan ha ka dabi alabaster kam dei ka jing sle ka corridor alabaster ka dei kerteng jong umau bakham jem ubala ban shoot pinjli ya ubala ban sna si bun ki jing sna ki bu koridor na kata kadau na ai kerteng da dabi alabaster dabi di jing diang alabaster di umau ndai ka badon hapo jong kata ka jing diang dei ki jing sle ka bu koridor hari ni ka translation kasi ong bakani ka kenthei ka bawanra yang ki jing sle ka bu koridor kala pli ya kata kadabi alabaster hindai hang khtin tunrai kam sim ong pli ka ong penpat ya kata kadabi alabaster sampai ong penpat kamut maslum lempat yai di dabi alabaster hapu kendau hindai penpat tang itu irendang jong ini idabi alabaster kenang ba katu kajing slek napo enna ban the ban penbi sebar
kani ke julong kerukom jong ki tu ki brio ki baminswa haba ki new corridor ya ke hukum kani ke jajing sle sisin mitla thap hapo ki da set scam ki da pin scam ya ka khnang ba kanum lai bat amdon kanu kanu bentai ko play kani ke dur hangni ide tang I way nei dabi alabaster ibadan hapo Egypt ti hangni le thu ini ba anda ba lapan pat ini khi jong ini dabi alabaster ya tu ka jingsle ka ba kordo kani ka kantai ka the halor ka khli ka jong jisu habingi poisho khat ka saw pan lai thu ini hang tu ba don ki ba la slow bitar haladi umat hios hakalan nang bar kon riu yathu igni ga ju paching tu khana dagu om kisenran la slow bitar haladi hindai me kran e shpang jong kita ini khmi benta balai begini kisku bitar pad haba kila bitar ki bu ya ka jingkli ya ka banlei la penle no ei ya kata ka jingsle balai ki kli ya ka ni ka jingkli haba ni poisa ka dekat ka basan I kumba ka aiksai ya ka jing juba ya ka tu ka jingkli ke bengilam ha ka dekat ka basau ha ka ni ka dekat ka basan ki ong ya ka ni ka jingsle la bandi ya ka kumba lai spa suka tam baban ai haki badok kalong ka jingkli ka pen pau ya ka kom perkhat jongki hatu manu bakham yo kor ya ka ni ka jingsle ka kan thei ka bon ra ya ka ni ka jingsle ka kordor ni kini ki ba I kumba kiskaulem mi ki badok haba ki I ya ka jingle bah jong ka ni ka ganthei ka ba the ya ka ni ka jingsle ka ba kodor halor ka khli ka jong jisu pitep adu kan no ka shongdor ka ni ka sispa suka ye phi nga ki ba im ha ka ni ka juk bu mata ngim tip shu la ka ni ka sisuka ka nak shongdor ne hendai ya ka ba pen kelas ka kasi ka suka ka dei nakaktin ka dei ha ka kot ba agri ko ong dinar dan ni dinarion ha ka plural ki ong ka denari kadi si dinar kairing kat ka bible la jong uwei ubrio ha ka sisni ada nya ken jing ken ka bible la ko makalong menta ka barit e kalong lai spa tingka sisni ada nya ken ni tai barit ya kan ni ka lai spa suka kairing kat kumba khandai pho hajar tingka hadu kata kan ni jing sle ka kordor ka ba ka ni ka kan thei ka tingkai ya ka ban ai na ka ban ta ban pin sle yo jisu hang ni ngi so thu ya ka ban sim jong kini ki ba khayum namar kimi I ya ka jing nyokor jo ka kan thei yo jisu hendai haki ki I ya ka pisa ka dor ka pin chong dor kumba kan dai pho jar tam ai na da ende ya kan ni ka jing sle ka ba kordor balai ki lele kumta nyim la ba sum thu hendai ne ki kintin ki ba bot shedien ni syam ba ki ni ki janang banyo I ba ka kan thei ka le bha yu jisu da ka jing sle ka ba kordor ka ba maki ba de kim don ka ban sim ka kelu ki ba hadu kata haba ki ni le khanyum shi ka de ya ka ni ka kan thei u jisu na ka ba smap jar Ukraine haki baruang tu ino yaka balai pipin kuslai yaka so tu nak ble jisu u ong yi bakum gini kini tin ino yaka balai pipin kuslai yaka kani klale ka kam babha yanga kintin ki jong jisu ki
kilong ki kentin yada ya kan ki kenthei ka ba sha nyon ka ba sha khnyum ha kini ki briu ki bai don ha kini ka kamera ka ba ya bam lang ba Jisu bu la ka jing kli balai phi pin khuslai yaka ka kentin pin khuslai ka kit jingmot shibun yinmi batai yaka jingmot jongka hende na ka jingja ka bangla ka dang shikhi mentan chakman ka kadau bagi kentin kentet jong ki briu ki kentin ye nujor ya kata ka jing slek ka koridor bat ka pisa ka krau bat ndi ya ka jing nujor bat kata ka jing la bani arab ki badu I kumba kala penhiar bat penok mensim sikat dai ya kani ka kantai dai Jisu utip khamba ka ka bakta jeliu ya ka beriu ka balik bah kat ni na ba kini ki bai don lang ka juk ka kamera kimi I ka jing nek bah ki nyau ben penban ya ka ki jing kentai bat ki jing lek ki joki baro Jisu tip biang-biang baki long kum ukhnam ubadung ya ka dok nut jong kan ka gantai bala da Jisu usus ngam kan ka gantai kan pai apadeng jong ki jing khuslai hende Jisu umi syahmat ban yada ya kan ka gantai apadeng jong ki jing lek ba kamat ya ka jing syakhnyu Jisu ugiang kaliang jongka ya ka ban yada ya ka habau Jisu yada ya ka ni kentai uong hakmat jong kini ki bai khnyum uong kani kala le bah yanga kita ki kentin hi ki a jingkermen ya ka ni kentai bakan smooth hu bau Jisu ugiang hakaliang jongka ke kentai kam sim kreni ai Hendai Jisu bayang hakalian jongka. Hendai yakini ki bay sedang ya banyak nyum. Bagi ulah penok bensim sikat dai ia ka kentai. Jisu ukuran haksur kebajam ki kentin ki bajam tang ba ki bakhya ba ki badung siapo kadonon. Paru wang kumni upi piadon ki baduk lembat pi halakasmi anda pimon pila manle bah yaki skap bah hi kentin pidon ni ki baduk bat pi man kasni anda pimon pila ban le bah yaki ki jam am kita ki kentin hende ki jingmot ki jeliu nama ki kentin ki jom Jisu ni sungthu bagi ni ki bayadon hangta ki bay khnyum ya ka jile ba jong ni kenthai I kumba ha ki por baro kim idon jingso sun ai na ka banta ki badok kitip manu badok henrei Jisu utip khamba ya ki namar kata ka jing smaulam na ka banta ki badok kami tang na sentur henrei umdon kanu kemensim keban mi sisa na po jongki ban ne bah yakini ki badok Jisu punan kam enda phimon phila ban ne bah yaki kita ki kentin ki ini ban song thu ada ye phi yang aru adun ong ban le ya kanu ngila ban khnyum haba ngimdon kamon ya kaman le Jisu Yanga pimyo ken halasmi kapanpau hangni bagani kabenta kabo uyang na kabenta jong dekan thai kede kenta kabakor tam yaka naba ditang ha kani kapor kayo man penpau yaka jing le sbun ga jongka dagani ga jing sle kabakor dor yawan pensle yo Jisu Hendai kini uyanu jor
bat ka jing don jong kita ki baduk ki baki ki sungulem bat ka jing don ka jong Jisu gimla ban sung thu ru ikan ka banta badai bu Jisu ya nujor ya ka jing don ki baduk bat ki haki por boro bat ya bade kimyo halakasni kani ka yalam ini syakawai pada ka banta jong ka jing penkesan ka jong Jisu ya ka jing dia asbun jong ne ka gentai da ka bu ai ya ka jing batai ka kenja mensim ka balangit bawat ka ne ka gentai ru kam simpai berkhan bau Jisu unyalam syadu syata mentapat apa ipoi syakat khot ka bapara hang ni ru Jisu upencengan ya ka ne ka gentai uyang ha kaliang jongka padabu ai ka jing batai ya ka jing le ka jongka uai ka jing batai ka mamayan baku mga ong menehi bawat makaru ka mla ya ka ban simpang balay ka lile ban pansle ya ka jing sle ka kordo alor ka kli ka jong uang kumni ya ka khot ka opra kani kat bakala kalale kala thau lupa ban pansle ya ka met jonga ya ka ban tap kala thau lupa ban pansle ya ka met jonga ya ka ban tap malay bu Jisu ukren kumni ha ka jing mayan habu yang ya ka banyada ya ka ni ka jingle jonga de ka kenthai banyada bandan ha ka liang ka jongka uai ya ka ni namar Jisu unung tiasa ha ka jing tap hendak usani pat habu ai ya ka ni ka jing batai ka bakat ka ni ukdau bakani ka jing pensle kalong ka koridor sikat dai e deba habangi puli ki gospel hakil nong ki basidin anda habal penhiar yu Jisu na kading pana ha ka jing let kerpat ka jong Joseph unong Arimathaya na Pilat layat hu ingi bau Joseph unong Arimathaya habuli tep ha ka jing tep ka bathamai ka jong usu sop uspan ya ka met ka jong Jisu da ka jan linen ka bani hendai msimdan ka jing pensle ya ka balai thu ingi balale do Joseph nong Arimathaya hendai ka gospel ka jong Yohanes ka yethu ingi bau Nicodemus utu boye syam do Jisu menmet be ma balawan ra kumba san pauser ka jing khle apne ka mir bat ka alas bat dia kata haba kila sop kila span ya ka met ka balayak ka jong Jisu kila bu lang ru bat ka ni ka jing khle ka bau Nicodemus uwan ra nyimtip lakini ki pensle mo ya ka met ka balayak ka jong Jisu ni syuthe na jrong jong ka tu ka janlinan ka blasop ya ka met ka jong Jisu hendai ka ai bu Jisu kuran hang ni habu yang ban yada ya ka ni ka kenthai upun i bakani ka jingle ka dai ka benta ka ba koridor tam ka ba yo ban pensle yung Jisu ban ikan mau ken diang ya tu ka jingja ha ka yeng ka jong ka Martha ka Mary ban Lazarus bahaba ka Mary ka pensle iki kijat ka jong Jisu da ka ni ka jingsle ka ba koridor ka jing iubi ka pendap ya ka kamera bat ka ni hang ni ru ka jingle jok ni ka kenthai ya ka ni ka met ka jong Jisu ya ka khli ka jong Jisu ho bala the ya ka ni ka jingsle ka koridor haba ka jing iubi ka kiu bat ka pensma iubi ya ka yeng ka sam hi bala ko wei ka ni ka jingle ka pen i bala pensle ya ka met ya ka ban satep hadin kat tu kan yasngi anda habu Jisu unsa sya sitom bat unsa yap halor jong kading pana ban pensle ya ka met ya ka ban tep ya ka Jisu ukren habu batai syapang ka jingle jong le ka kenthai hendai ke kawi ke jing sisa ka yang hang ni bayo Jisu te an tep yo elai thia si juno ma ka jing tep
unsamipat. Tiya kani ka khana kada don ki bakli lau jisu kan met ke jong u kala judan ke jing pensle kumba jule lem ki bai pade ki mediap minum yo de leleru lem dangi phai shirani ke jingle ka kerpang jong ni ke kindai padu jisu te ula bipat ni ki bayap hendai kani ka khana ong u jisu hak ni ka sin ba shano shaba anyalap yang dengan gospel hak pertai baru keleng setelah ya ka jingle kerpang jong ni ka kindai en ya thu nak benta bankan mau ya ka kani ka jingle hagani ka jingkren ka jong jisu ka peni baka jing don ringkat ka jong jisu habu ya dai ki bri ki bashat iben ki bashat nyau ben kum ka ni ka kindai unyai don bat ki bakum kini si junom nei tang sipor si junom utau dei trai ujongi taha ka bapan kot nak ni ka Bible study hari ni niyo ki jing mentoi bat kini kidong ki jing kai ki bakot rot nak banta jongi wedon tangai tali paling ngai pila undon sibun ki wei pada ki behiyo man kijit nak ni ka Bible study kabaning kong kabangi i bat kabangi mentoi dang ni kalong baki jingle ki bakordor ki bakum ka jing pensle jong ni ka gandai ya jisu kilong ki jingle ki bengiyo balne tang sisil lanu aka jing ka jongi kim dei ki jingle ki bengiyo balne malakapor ki bakum kini ki jingle ki dei balong ki jingle ki bale haka ba jar om dei ki jingle ki bala pen bana pai ba ni dei bandon ke jing sumus kem padai ublei ubayu i kini ki jingle padai ma uhi wa ai burom habangile kumta kaba ar padai ke bangi yu i na kan ke Bible study hakani ka made kalong baka mensim pihun kam dei dan leleru bandam dan iban yo jaka hapok adonu jongi ngim dei balong ki beriu ki bakuhiu mensim habang yu i ya jingle jong ki wei habaki le baha yano ino kabalai pat kabagi yo nang ni hagani ka khana kabagi puli na ka ktin ka jong ublei ni i ba jisu upen pau ya ka jing i ka baslei ban yeng jot banyada iki basha ban ben ki basha le ben bat ki basha jo ben kumbalong ka ka kanthai ha ki ki brio ki ba shong bam nam ha kamera ka ba uru ushong bam si sin bo jisu la yeng jot banyada un yada hadu kabakut unom ino si tempor yano ino tu blain kurku ye philang baro ublei unya ram apindong ki bamina ban puli ban song thu ba ya khtin ke ba im